Kublai pi baro pia pe RiKhasi channel ni wan rasha pia ka thuk khubor ka ni ka tiyo menta. Ki phang ki bakong san ringkat ki jing pinjin sur khangdam ka sarkar ya ka shnong tura bat joai. Larai ban khangdam hari bhoi district na do ka shitrik na do ka shiphodri ubnai jemang. Ka jingko jingkhia ka wan hakmat do ong ka company ka bapinmi eko oxygen. Penjularu jomai na Tezpur hakaleng ki jaka ka Assam. Dawa ka mukayaw BCC ban pinsange amador ya ka jingthmu ka Assam ban bu outpost ha Sabah. Persajur ka KSU upper Shillong halor ka jingthmu ka sarka ban ai jaka shaka EAC ha maunang la. Lap ka national hinyotra people bala shubret bathang pathar ya ki COVID-19 waste ha merten. Bat ki samla ya ki brio ki babret jabo harut surok National Highway 6. Diaw ka HYC bat pajba bapin kinria ya ka zonal feed mill na lom nong rim dole shakadem kulai. Ngine parliamentaj ki khubor banya. Ka kinhul menteri jong ka sarkar jila manha ka step jong ka arpu pratrik ubna ya yomen ta kasnem kala shong ya ka jingalang ka bakrke ban kren halor ka jinglong jingman jong ka sarkar ha ka baide ba ka khlam COVID-19 bat hakani ka jingalang kala shim ya ka rai ban pinlong bat pinjari da ka jingkhang dam ha ka jila nre ka ni kan num dei ka jingkhang dam ka bapura. Habai kran ruba president tensang menteri rang ba bandrap ka sarkar jila ulai thu ikirai be kikindon ba ka sarkar jila kala shim hakani ka jilang. The government today has decided to put in place containment measures. We don't say lockdown, we say containment measures for the following places. 1. Shillong urban agglomeration. 2. Joai town. And number 3. Tura town. These are the 3 places where we found that the spike of COVID-19 is vulnerable. These containment measures will take effective from 1st May at 5 a.m. morning till 10th May 5 a.m. morning, and the total number of days is 10 days. And the containment measures includes the following: all public, political, social and religious gatherings are not allowed, including meetings, religious services, trainings, except weddings and funerals are permitted, subjected to adherence of protocols for gathering, which is to be regulated by the respective deputy commissioners. Number 2, all sporting activities are not allowed. All sporting activities are not allowed. Number 3, all educational institutions shall remain shut from 1st up to 10th of May 2021. Next, all private offices will be shut except those providing essential services. Next, non-essential central government institutions is also closed down their offices and they can work from home. Next, all other non-essential movement is discouraged or is stopped. Any other movement of an emergent in nature may be allowed on issuance of passes
from the Deputy Commissioners concerned, and those violating the movement protocol will be subject to penalty. Next, public vehicular movement reduced to 1/4 of the existing capacity, subject to the regulations to be worked by the Deputy Commissioners and the Transport Department. Public transport is being allowed for use of those who are in need of services like healthcare and emergency services, including vaccination, students and teachers, staff attending exams, and movement of persons as per the para 5 of this order. Next, inter-district movement or intra-district movement to or from Shillong, urban agglomeration, Jowai town, and Tura town, and any other containment area which is to be notified by the respective deputy commissioners will be restricted, except for those who are permitted as per the special and emergency services. What are the items which is allowed during the containment period? During the containment period, meaning from 1st May up to 10 May 5 a.m. Essential shops are allowed to open, subject to regulations on days and timing, and this responsibility is entrusted to the respective deputy commissioners. Number 2, all construction activities are allowed, including shops dealing in hardware, electrical, mobile repair shops, automobile repair shops, subject to regulations, again on days and timing to be decided by the respective deputy commissioners. Banks and banking services, post and telegraph, telecommunication services is also allowed. Next, essential government offices will also be allowed as per the regulation made by Personal Department, Government of Meghalaya. Next, movement of only the following is permitted on self-declaration and adherence to protocols. 1. People moving for availing healthcare services, including emergency services and vaccination. 2. Agriculture and veterinary services. 3. Transportation of essential items. 4. Students and teachers and staff related to conduct of examinations. Next, goods vehicle include e-commerce services, supply of medicines and pharmaceutical and home delivery services. That also is allowed. Next, accredited press personnel, print and electronic. You must be happy. Next, persons who are engaged in construction. Next, persons traveling on essential government duty, like medical teams and officials on COVID-19 duty, police, security, armed forces, civil defense, home guards, fire and emergency services,
NIPCO, MECL, Power Grid, Food Corporation of India, Information and Public Relations Department, Banks, Post, Telegraph and Telecommunication Services. Now let me talk about the entire state. Government has decided that from 1st May, again, up to 10 May 21, up to 5 a.m. in the morning, for the entire state, all political, public, social, religious gatherings are not allowed, including meetings, so on and so forth, except weddings, funerals are permitted, subjected to the permission to be issued by the concerned deputy commissioners. Number 2, all sporting activities is also closed from 1st up to 10th of May. Next, international border trade shall also be closed across the state. Deputy commissioners are also directed to restrict their weekly markets and border huts in their respective district, depending upon the local situation. And number 6, government has also authorized all the concerned deputy commissioners to close or to take necessary action relating to educational institution in their respective district when and if the case arises. When and if the situation so demand. We have already authorized the deputy commissioners. Hadian balasaki yaka jing nang buon ki brio ki balangat haka jing pangklam COVID-19 but daka jing thmu bante alakam ru yaka jing sapriang jong kane ka jing pang haka tege district but kumjo haka jala baro kwe nakaliang jong ka deputy commissioner ka Ribhoi district kala penbena ba on khang damru yaka Ribhoi district naduk shitari hadu ka shiphotri mentau benai jemang mentakasnem. Haba pentip halor kene ke jingpemna ka kong RM kurba deputy commissioner ka Ribhoi district kala pentip balahap pansim ya kene karai hadin balakmi biya ya karukom man ha kene ke district ha ka bayade ba ka jingnang kiu jong ka jingpang khlam hapo kene ke district ha ka bala sakhiru ba kene ke district kala nang kiu ki bayo ya kene ke jingpang khlam katkum ka khaipot hadu mendagasngi ki bayo ya kene ke jingpang khlam covid khat khandai Ribhoi district kala kiu hadu shispan ru phulai ngut bat ki balaklat no na kene ka khlam kala kot sha ka sangun daga jing sokya ka mensem bat ka jing hadin ka jing perkhat ka bayapek ya ka jing kiu kansan jong kin jing dan ki positive case ka district jumi ni la so de ban khang no shipor kumbalong nang ki district na do shitarik hado shipotri jong umi benai banwan bro shipoi ka district kandan ka lockdown de kan yang ke pai ki pai ba bakin ya ai lang ketigman ke diang ni bakin ya trilang nang menilai ban pen dekut ya kan kecil jong ni virus ubalapur ha kan ke district ke jong ni kermen ba baro ki snong kita kin ya trilang ni bakin pek bakan numdan kan ke movement si post ni kermen bang ilala batte la kan ya kan ke jing ngin persyang dan ada ka kidang ki step kan ni la kan extend show ba andre ya ka ba mutahi ka kenti in ship si post ni kembali lang shubai nang ba pandar ka uniformity publish daga jingkit clear ya ka bha kamyat ba rukum jo ka jingko jingkhia jong ki pat ba jong ka jilla ka dorbar jong ka himamilium hapo ka jingalam jong ki arngot ki menteri kita menteri lang ste bat menteri kharlukhi hagasngi arpo hendrio trek jong benaya yom mentakasnem kilali banjurib ya ka yodo bat pet bat khmi lagi brio ki bod ne am ya ki kendon bala batha da ka sarkar jilla ini ki menteri ke himamilium ringkat bat ki pulit em kila rung bat khmi bha ba ki brio ki dewan pinchngai iwei ne iwei bat bandeng ya laki mas
Kila page ru baki dukan ki ban bu ki sanitizer ban piran kam da baro ki nawan thiet nong pen. Habai kran bat ki hadian ke jing jurep kilai thu baki brio hayo menta kila sedang ban sngau thu bat ban bod iki kindon kam bala batha laj no kat tu kat ni. Kani kani ka sen ka baning kong bakin wan bat ki ong bakin sayai wan bat bod dien balada ki syam baladan ki no ki dukan ki bambod iki kindon kin sa sha khang no. Kebesultan kalau bak bubun ni pada kira sengku bak mula muda kira serang jaga jenun kam dak basak ting we la se kiyo kan khang biang dan bertapat bagi pada ki kita nak we di perkat dan kalau ju berbar ya sabu di kulit di kita berkembang dia sebelum menghenti pak minggu diberi kiwan kini ke rumah kenapa bila maintain yang social distance dan kalau ju we gitu mau maintain sangat bagani ada kesin ke bah Mungkin di bangunan mentau senang, di bangunan biang, bandar dia balap bagi mana kedudukan. Pemburan dari tempat di Sumeliam, jaga diri, jaga di Sumeliam yang sekarang kita kedudukan. Dan kalau nak jemaah, nomor bangun ka, matangui arwah untuk penjajar yang jauh lebih berkurang. Nakaliang Menteri Langstiu la kerpat rui ki pajba bakalej ay katika khnang bakan yadai ki nagani ka khlam jengpang COVID-19. Kani ka jingpin benar. Ya ki pajba basang dukan banga kerpat yaki bagade ban ai katuka injek vaksin nang bakan don kejada yunong wan yo nong thet nong pat te ngasgo ba wan inspection taksi itnat sya ba labun baburam ya kan social te don no katuni kebam buram rei ai ke maham nadi ma bagian buram yang social bagian buat baik ke ba kas sarkar kala batha Ula kerpat rui ki nong shong yo bakan batha lang ki nong wan yo bakan buat iki kendon bla batha ke hima melim bat ki Khubor district. Nak kerpat ya ki nong shong yo bakan batha ro ya ki nong wan yo bakan bendang ki mas lani man ke dukan kidai ban bu ya ki senin kasar nang ban pendap ban longkung kejata. Menteri Rangba ka jilla Conrad ke sangma menhaksini kong jong katiyo lalit ban jurip ya ka Bernihat Oxygen Private Limited ka Badan Hari Boy District. Kajing temu jangani kajing le jurep kalong ban pinti kana bagani ka company kalong ka balakre ban pinbiang dara poi ka khim hakani ka je khun persha eka khlam COVID-19. Kani kani ka company ka pinmi eka oxygen ban menta ka pinmi ka 8,000 cubic meter ka oxygen ha ka shisngi. Ukondot ulapan pau ke jingkemen ban yoi bagani ke company ringkat bat kinong tre jongka kilong ki bela kre bat gila ai ke jingpenti kana ba ke jingka jingkhia chuki pajba kan wan hakhamadu. As the COVID situation is seeing in the country today, we are very fortunate that this particular manufacturing unit is in our state, and our objective is really to make sure that if the need arises and if there is a situation in the future where other states are facing, we should be better prepared. And the idea is to coordinate with the management out here for any kind of supply that's required in case, as I said, the situation arises. Hopefully, we will not have to face a situation like that, which we're seeing in the rest of the country, but one cannot say. So we need to be prepared from all fronts. So I've come here to visit the manufacturing unit to make sure that there are no difficulties, challenges they're facing. Also to ensure that there's a coordination between the management here and our health department and our district administration for any kind of logistical support and also for future logistical supply to different parts of the state if necessary. So that was the objective, the purpose of our visit. I'm very happy to see the setup here and very happy to see the management. They are very much committed and they have given us an assurance that the state and the health will be given priority in any circumstance. Uba M Kharkrang Inspector General uba repit bat khami yaki patok ula thosh ka sarkar jilla bat ai jimot nagabintaban ai tika ya baro ki koidi ha ka jilla bat nakaliang jong ba AL hek menteri katnat ka kot ka khya ka jilla ula kular ba unshim khya halor jong kane. Regarding preparations, we have prevented them meeting with relatives and all, and anyone who wants to contact the relatives have been allowed to do so through mobile or through telephone. And second thing, regarding vaccination, we have written to the government, and so that they'll take up with the health department, and we have suggested to get all the inmates vaccinated. Just now I have finished the meeting with the IG prisons,
and call him here specifically for to make vaccination to all the inmates. Because this is a very vulnerable place, otherwise it might be spiked from there also, since it is very vulnerable area. I have told just now only, we just finished our meeting, so definitely they're going to take off immediately. They will be taken up with our department, only health department, with the concerned officer or the magistrate in charge of that area. Okay. All the jail work will start from Shillong now. Also, we have discussed, because the government, we are planning to build the central jail. Unless we have not built the new jail of Nongstoy not completed, then the entire inmates from the other district like the Southwest Kasil, from West Kasil, all you have to be kept here in the Shillong jail only. Ujumai ublakhi haka step jongka apu pratri ubnaya yong menta katiyo haka por kumba pra dunai amen step but ublakhi nagithan jongka tespur ulapan julari ki bubuntali ki chaka haka jala Assam but ki chaka ki ba marjan. Yauni Jumai Ubadan Real Point Nyo Haka Richter Skill, La Yosgoru Hakajala Megalaya, Barkiway de Kijala Katajte Lamingi, Barakabinda Bashate Jokajala West Bengal. La Yoye Kidur Barki video Bala Sapriang Kajing or Pai Kikendro, Kajinki, but Shonkenriang Yang, Barkajing or Pai but me Umtnam Hakijaka Baki Kajinkanyo. Hadu Mentapat on Padio Jingtip, La Radana Am Kiba Mensa Nakane Kajinkanyo. Halor ka jingkin thoya ka komso bat ke HYC ka blami ha kiwe nikilat pathai khubor man ha ka arpo nyau tarik menta ka tiyo nakaliang jong ba diwan khar ubala tho ya ka te ulapin shai bat ulapan map bakam shim ladon kanu ka jingwat benya bat shim don kanu ka jing thmu ban pin mong ya kanu ka seng henrei ba ka dei tang da ka jing bakla brio madi I columnist ba Dominic S Mankar ba win columnist ba tho ha ka Shillong Times bat happy ko khubor de ka on pensyah ni dia pang katu ka jing mi menin ha ka Shillong Times ka ba tho clandestine affair between council and government kalau ni after trip betul aja koi de halor kan ni jing kami tang ka Shillong Times ada nomor happy ko khubor ka sindang de mashwan pensyah ni nomor ngawan ni orang dak mon subha ban ya keren bat ki dekot ka choice halor katu ka jing tho banga tho ban tip kalong karen ka Malaysia de halor kan ni ka jing kedut jang ki tengah lain ka pasha bat ka ba baik hi long ba kam simdon pemngau nong tho hi long tho ti points ki badai bat ka jing ya para ka HYC bat ka jing ya khun jang ka ILP mat kumjoru phang kita ki dekot jang ka HYC ki ba ki bam sim la don ki kli ya to jing ki hapo yin governor mat kumjur tater habai de bat kane ka issue ILP belum ba ni kan kuju skaju baka HYC kam simlam mat ni ba komso kam simlam mat rai naka pensyai to get the point straight across belum ba ka tu jing tho jonga bro khot kalong ha ka bam wat benia ya di sisa kalong ba ngawan khnang ne rupan kan ni kata rupa mengim de ban perkhat ba ka komso kala aja ne ka HYC kala aja rai ka tu jing tho Shillong tang hajing bakla jonga khem dawat benia ya ki baro te halor kane baki ong ba aku bentar le bang tho ong tu ba khol komsu dan political ambition to ya kata ka political ambition ngam tip to bolong ngingim nga kumu win ba tho ong tu tolong ba wei ne ki khot tu don thu ban ni le election te long kata de ka khana ham saya mo nang ta habe de ba kane ka to ka jingni kane ka long ba ngayo lamba ni ki lamba way number WhatsApp bang ayo bang amsim la save bang asio kam to tengah compile ki points nga pha te hajing pha jonga ngamsim perkhat hi ba kan long hat kato ban poi ha ba e mo kan long ba kan tho jure pi ni sing bi khi chi sha dang ta ka pi bat nga ban jur hi bang ba ka i ba khi long ka de ki ti ba ki de ki ya hi ka ji hi te ni pai ba ni ka shan hi ka ta tu te juko poru nga kumu ba tho ti benta long ngam sim dan ban tho brand you know nem ka ngam ong ne ba ka tin ka kom ba tho ong to ba ka sarkar ka dan jinge dei ba ka komso em kom dan it's just a mere imagination no a mere imagination ka bo kum long tho
tamba kam dan ek kata te nangta habai bat kade bat ka jing huri hura apa yang governor te kato kali kat pun ka bami apa press report rei kam dei pada kembang apa ulung long tho kompai untuk ban tho ba di dekat trong kata HWC ni dekat trong komso di jingai ni de mo te khado nga ndang ai tho hi tang bang regret ya ka ig bang tho but nga apologize la ran kanu ka jing pemong de dekat HWC kham tam nei ki bi ki seng nei ki potlok ki ba puli ba kim di ma so pher ne sngo so bonut ya ka ba pakala ha jing ngre go ni thamakla ta nang nes kho ki jing tho jong hi nang lang bei tei bat nang prinsip thang hi ki ba bha bala ban tei long sa tam ta lusi bon Hadin kitu ki khubor ngin yasange shwa shipor dang yai saban ngin swan phai biang shapi ringkai kini ki ba ki khubor dawa ka mu ka yaw BCC ban pin sange amador ya ka jing thmu ka Assam banbu outpost hasaba Persajur ka KSU upper Shillong halor ka jing thmu ka sarkar ban ai jaka shaka EAC hamaunang la Lap National Hinyotrap people bala shubret bathang pathar ya ki COVID-19 waste hamerten Bat ki samla ya ki brio ki babret jabo harut surok National Highway 6 Diaw ka HYC bat pajba bapin kin ria ya ka zonal feed mill na lom nongrim dole shakadem kulai Pirage pe ingi RiKhasi channel ngenya beteng bia mentai ki khubor Kamu kayaw Block Congress Committee kalapin pau ya ka jing snokya ka bajur halor ka jing thmu jong ka sarkar Assam banbu ya ka police outpost ha ka shnong Sabah ka bahab apo West Giant Hills district bakani ka shnong ka de ka shnong ka badon pura hapot pur sam jong ka jila Meghalaya bakam de hiru ka jaka ka bayaka jane ka ta disputed area Kalong kapos ngausi banyo i bak sokar MDA hapo ka jingelam ukon rat sangma kumu chief minister bat ubak lakman rumboy kumu home minister kamsim khia satia ya kani ka jing wat hadien baki katukat ni ki member jong ka steng balang kila syak takti bat syak permensaw ki bat bakarbi ba ya kani la sakhi halor ka jing yo alat ki pulut Assam ban beteng syak ya ka jing tre ya ka jing thmu jong ka ha ka te ka jo ka chaka ong unehi maya tingkan advisor kamukaya block congress committee habakran bagilar thai khubor nakaliang kamukaya block congress committee kadawajur nak sarkar Meghalaya bakade ban khanglat bat pensange sisndon ya kate gajing thumu jong kiplet Assam namar lada ki bakala siklep mat kin babe pat sirta bat kapateng ru kan dan padeng gajing ka bakrau une orang ba ula benrap su ba upot usam kade gamat bahakmat jong ke NPP hakapor election kumta kade ban sim khia kloi ya kane kamat khanang bandup la ban pelip ya kane gading ka belasang kalang menta bat ka block congress committee ka pandamjor ya kitu ki bakta akti bat pensawi parado parasnam dangshen hakapor balejongo ya kate chaka nga wina wa sa ke thain bordar adap di jing nyau kia hodin utip ya jing jia po thain bordar yung itai po sabang mukro wa ga police Assam wan thombor gi pen hadin jingkir yung yong chnong sabah hatai hadin wi cham we chnong penar ge we chnong nyau kia hadin wa yo jingtip wa kanika police station da chna ki ka police station police outpost da chna ki da almost complete ya kata ka police outpost kanika por kerpat ya ka sarkar khamtam ka sarkar en we ya khmat da NPP
kamu debu wi ka thong wa ka border to ka main issue yang pi na karpat pi Senyabha kani sarkar Senyabha chimkhian ni benta wo pensenge chisendon ye kani ka jingkre yang ga Assam yo ini udap hapo naitai na liang sa sniang debu ga battalion temporary camp Ketu to cibenta ni wo wailat ya kini ka Assam boleh thombor go hadin yo go kamaran din ni ho debo ya kata ga battalion temporary camp tengasnya ong banjur sejisin ya kini ke sarkar WM kan ni wa Senyabha kamtam yo home minister roman kan ni utok napo Giant Hills sama chimkhia kenang wa mi iklumar men step mengui nga ola dia wa mi iklumar men step mengui ha kini ka thau sa yang chenong Sabah senang mukro nga ong kini ke por wato ka jingba khle ulai ko home minister rengkat wa kini ke sarkar wa amkan ni Haga janmi jongka laipo terik minta katayo ka seng HANM kalahiar banjurip bat toket halor ki dor ki mor jong ki marba mardi hayodo bat hayo molong kani kalong hadin balakut kapor ka bashita yo ka seng kala ai ya ka DC jongka East Khasi Hills district bantuklar halor ka jingpin ki dor ya kitmar hakatayo ka balala hagani ka jingle jurip lalap babun ki mahajon kilabut ya ka dor balabu da ka DC. Tell us what is the price now? For price for rice. For rice 1280. 1280. And then 1280. fine rice Fine rice 1280. Yes, arham 1750 1750. That is fixed by the government, or? yeah fixed by the DC DC. we are selling it everything which DC What is lie? How much? that is for 1280 What 80 for 50 kg? for 30 kg I don't know What about mustard oil? mustard oil 95 195. This rate what you are selling now, did they revise every day? no not every week depends on the wholesalers from Patan Bazaar And then the DC give us the rate and we sell it according to that this speed here. yeah What is the price? Say from last week? last week it was same only. It When came did- on the 21st of this month 21st of March. no April. the DC gave us the rate and we are selling at that rate. When was the last price that you raised? When was the last time you raised the price? That was the last time 2195 on 21st of April. Okay. It is given in the DC rate 21st April. 21st April. Yeah. This rate is eligible up to which date? This current rate which you are selling now is available to which date? Up to how On many days? 21st, it came on 21st. Then did it say anything that up to which date? No, not mentioned. Yes, it did. It's come from the wholesaler from anywhere. They give us tell us we do, because we purchase local purchase. We have local purchase from here. Oh, okay. We do local purchase. These rates are going to the DC every day. Most of the prices are less than mustard oil we are selling less, rice we are selling less, sugar is the same price, mustard dal we are selling less. Only potatoes are going up. What about the stock? You ask the prices. Stock, what about the stock? Is it available? Stock is plenty. No shortage. No shortage of anything. No shortage of So there's a lockdown of 1 month, also there's no shortage. If there will be a lockdown of 1 month, also no shortage. Suppose there is a lockdown of 1 month. Is there maybe a chance of shortage of supply? We'll try our level best to bring this. Now there is no shortage. At present no shortage, but if there is any lockdown for more than 10 days, we'll try our level best to bring goods out here. From where did you procure this one? This yours? Wherever it From Shillong only? From the wholesale? From other place. But we are trying to bring we are trying to our level best so that there is ample of stock. At present also you can see there are lot of. No need to worry. No need to worry. No need to worry. Regarding stock, regarding prices, no need to worry. Give us a comparison, say from the month of March to April. Is there any rise in price? So in March, how much do you sell this? It was nearly the same. Is it the same from March to April? Nearly the same. Nearly the same. If
If it goes up from the source we buy, then the prices will go up. So we have to learn. Kita nak ni kau ingin hidupkan hanya apa di thamyo molong kau jadi di marbab kau bukan kau yang dai baki ni marbab ada jangan teruk ke sen H&M adin bala mi ke jeng tu ni pai ba ke de bagi jeng Khubor panggil aban syukur mana kalian cari H&M kala Khubor ya kan deputy commissioner ke RiKhasi district pan baik kalau ke jeng Khubor ke marbab madi akan kita yo ke belakang dia akan ke jeng jeruk buat ka jeng lap kejongi ajakan bagi try di kanan ni lah satu bagi lah bu baik dan neti ya kedua takkan kembali bu data DC juga RiKhasi district berarti ke bagi 8 power kalau nak kalian jaga stok ini kejeng don di kimar mamadi kadang biang hidup mentabat kita bagi nak kaman kuslai amar ke bagi kalian joki ke 8 krep kalau bagi ai baik ya ka report ini ke betul sekalian Khubor district Malaysia kalau kejeng di ya kedua betul kejenggan di Marwam kam yo khau batai ke balak pasuku kalau bahi kejenggan di Marwam kadang abu bai ba kam matuslai wala da kadang kejeng kam hakini kesi ke Marwam Menhaka arpulai tri ubnaya yong ubnai belala ki katu kat ningut ki brieu nakarbi anglong ki basyong basa ha ki khaput jongka West Jainte Hills district ki laktakti bat sho ya ki katu kat ningut ki dukhat jongka United New Trip Movement jongka Shnong Sabah ka bahab ha Lasken block West Jainte Hills district Hakabe day bakani kaseng UHM hapo kajialam uba banshai malngyang joint secretary kaseng kalalet ya kendo yometri rangba bandrap ka sarkar jala uba president tensong haka arpun riotrek mentau banai ban pensngau ha u ya kajing sngo khia halor kane kajingja hundreds of them they are coming for attacking our members of the organization. They came with knife, they came with modes, they came with stick in their hands for attacking people. That's why the organization pushed them to take some apologies. Otherwise, if they didn't take any apologies to the member within 1 week, the organization should take any other actions against them. Hadian kecil kendu ba banshai ulai thu bakani kajing shale don bor ka jujiana ka por bar kum taula kentu ek sarkar jalla bar kum juru ek district council bakide banshim khia halor kani ka kam balada ka sarkar kam le ye ka seng kan shim de ki bei par ki sen jam na ka banta ban yadai ki brio ki basa ha ki than khapun. It's always happening from time to time for so many organizations in the state of Meghalaya. It happened that the peoples of Assam attacking all the times for the people of Meghalaya. This is one of the main things that the most of the organization should take initiative, should take an action regarding this matter. As we have seen in these past few days when the government passed a bill regarding the COVID-19 lockdown, they have been settled the police force in Police Bazaar, in Motpran, whatever it is. Why did not send the police force to these border areas? That's why we pushed the government to send the police force to the border areas. For what? Because of safety of the people living in that areas. If the government didn't take initiative, if the government didn't take any action, the organization will take another resort or other measures in regarding towards the government failed to comply with our suggestion in this matter in interest of the people residing along in the interstate border of Meghalaya and Assam. Ulai thu bakani kala ja hakapor bakini ki record ka seng kala lej ban jurip ya ka police outpost ya ka balatei hakate shnong klam da yo jing bin da sarkar Meghalaya. Hagani ka jingja sangut ki record ka seng kila men saujur. Our 5 members from the UHM has been injured. And then 3 of them very seriously they had injured regarding this matter because why those hundred of people they come with the knife, they come with a stick, they come with modes for attacking our peoples on that day. So on that day only those 3 members of the organization from that Sabah village we have taken to Boroto PHC, and then after getting a little help from Boroto PHC directly we come and transfer them to Shillong to the Nigrims hospital. So while explaining the story in that days, our 50 members of the UHM were attacked because why? When they gone to the inspection of the police outpost has been constructed illegally without without getting NOC from any branch of office from the department or government of Meghalaya. RiKhasi Students Union Upper Shillong Circle kalpan pau ya ka jing sngolingo ka bakraw ban yu asngowe ka jing pur ka khana shaphang ka jing thmu jong ka sarkar jila Meghalaya bakandie ya ka jaka ka baran ha mauniang la Upper Shillong lingba ka tanat forest shakat nat shipai ling sun Eastern Air Command.
ka KSU Upper Shillong Circle ka penpau ya ka jing persya ka bajur lara kani ka jing por khana ka de ka basisha namar ba kumba ka seng ka jukan tu na ka por sa ka por lara dei ya kishnong ki kur ne ki hima ne ya ki tanat ba pher jong ka sarkar bakim dei ban lila me ki jaka ki puta sha ki tanat sipai namar ba kumba ngilayo I na ka por sa ka por ba ka jing non jong kitam sipai khamtam sor Shillong ka penthot sibon ya ka yang jong ki nong song shnong bat khamtam lei ka tanat sarkar ka bare pe ka khlau ka ban penne pensa ya khlau ki batap jong ka jalla ki ba asibun ki jing mentoy ya ki nong song shnong jong ka jalla bakin lilam no sha ki tanat sipai kabala ban wanra ya sibun ki jing ba ka jing thut kayat ki yang jong ki tra shnong bat ki shnong ki ba marjan bat kum juru kala ban wanra ya ka jing song sir ba ka jing men saw ya ki nong song shnong ki ba ya lemba ki ne ki jakam kumta halor kate ka KSU Upper Shillong Circle kala lei khendu ya IFS Divisional Forest Officer East Khas Hills bat ribhoi Division Shillong hakabede ba ka jing panchaka jong Kisipai Eastern Air Command ha maunyang na Upper Shillong nakalyang ka seng ka persyajur halor kate ka jing thumuthi jaka kisipai kalian jongi di persyajur habede bakanya ko kalian jongi ngin saya gudian bangin simkia hidu bangin lahap ya gudian menya ngempet ngentah kani ka jingmu jong sarkar bahkan ai kata ka ba kemungkinan aktif ngiyo jingtep menya gudian ngila wan kendo ya I ba tion yang badai IFS Divisional Forest Officer jong ka East Khas di nakaliang jongi la penpau ba la batai ni bakadon kemba ka tra akar ni kata ka jaka mun ayat support effort kebenan te pun mer nakaliang jongi persyajur ba ni kenturu ya ka sarkar ka di bensangian nomor 2 ba ai ya kan ka jaka sa ketika Eastern Air Command kebenan te pun mer ya ba nakaliang kinong smart ka jongi ru kin simkia habe gerian kebenan te pun ngonyong la di nakaliang kaseng kanyak budian om tong ka cukot tong ne dei kadang ni kesni ban sawan sadang yak budian ban wat pad giwel niti menginap semua ni kijing syabaro KSU Upper Shillong Circle hadin manglayo jingtep kuntu nglayo sngo khana nanginang tai ba kadan kata kajing thmu jong ka sarkar Meghalaya ting ba katnat Cloud dan Forest Department ya ka bagamut ban di ya ka jaka sa ka spaisun lani ketika Air Force ketika Eastern Air Command kepada nanti Numer dia hadin jong kajibana jong kaseng muntak lah budin mene sepang lawan bani kendo ya IFS officer badipet ya kena East Khas Hills dia hadin kaji kendo badi lah semua tu syai nak kalian jong tenat sipai kala pan mantiet ya kata jaka kemudian kat praikar nanti mau nyangla dan nak kalian jong kaseng ni penpau kaji persyajur halor kani kapang namar ba ngit yu isai nak kalian jong kaseng ba nakapor kaji dan jong kini kitam sipai ka penthut ya kayak kayeng jong upat ba khamtam kumbang irang sui kani kijingja kibadang mentah kibadang sujasan kumbaja hangte kaji penthut jong GTC 58 GTC ya kinong nek nongwan jong pasnong mau sebut di kumbang iru ya kajing berngam jing berset jong kisipai kabar long pendan kajing pensier ya upat ba unong song snong hoi kajing dan kajing sipai hangni khamtam ya sor slong kamlong kalong ka ka ba pensier moi upat ba namar ba ngin yu I wat kajing tho ki ba tho hang tai lenter jong kalenti nyomer ni ba kajing berngam kajing ki lingba kajing tho ba ada ki batam yu put jong ki onset but ka bangi kham persyaru kalong ba hadir benya tep ba tu ka jaka kalong ka jaka ka ba upat ba ayu jupunan kam la kalong ka umbam undi la ne ka ba punan kam man ya nanti aman ka puat but kham tam katnat forest ka badi ban pet ya ka forest sakliat sin sayo ban rakhe ya ka wall environment dia ka di penek pensa ki ding ki sit telada ka tenat forest kan aino so sipai ka banja pat ya ka jela ka jongi ya kitu ki cloud ki ding si but namar ba kacaka kalong ka bahe kat prakar ya sibun ba ki ding an dino so sipai ya kalong ka ki jingdo ka bakraw ya ka ya kinong song snong jong ketika than hi barok wei bar kham tam ya ka ya kinong song snong jong jelan Meghalaya hi barok wei ya kunta na kaleng jong kaseng kumbalaong bangini budien ya kan ya kam minum susong klikti kumne dari ngini ai budien saki bakham he so maringi snutu ba kane kalaya lingba ki kita ki jong na ki kerdan ki bakham sejrong lingba kumbang la yosmo mene ba imat kane kakam kalaya ban pan ya ketika jaka lingba jong governor
te kumta nakaliang jong kaseng insanang yai buat dia susu kene kam na mengilap ke jing sisa ndrai nakaliang jong kaseng yipen pausai ba yipen pau jing persya ka bajor la da kalong kanu kanu kom nginyai persya ba nginu mailat hero ketika jaka ba insulilam no kunto sa ketika tenap sipai Chairman Jongka State Planning Board ubadeiru MLA Jongka Nongkram Constituency uba Lambor Malnyang ula bernyam ba on khang no shisendon ya ka jaka nakalat Nongkram kabalet sha Assam Rifles lada ki jingja ki bom skotenat ki yaija shiyaija ha ka tege jaka yakni uba lambor ulo ong haka art kondai tere ubana yayong hadin ka jelang bakar ke bola khot halor ka ja apreng ki sipai Assam Rifles bar ki nong shong shong kani ka thang ngila khot ye meeting ka ba kerki mandagasi ka art kondai tere ka baide bat ka jing jia ka jia ha ka art santarik u April araja apoi ha ka por kondai biji apo ka main gate jong ka campus jong ki Assam Rifles kabudan te po kantonuman la Nongkram agaba la don gajing ya show jipini board ki kiba pahara ang te po gate ya ki nonglek nongwan kiba sa sikithan pomlakrai umio te kani gajing khot jonga mandagsi kalong nabanta ban shim ya garai ke ba ngidon kamban ya chakmat but garai kalong ba ngila yui kini kijingjia ki bajia haman na report aga bidi hapateng jong tereu ba but ki army personnel ke ba dang liat singi di baglajia po mo shiboy hadin katu kan ni singi klajia sa po hangte po kantonmon apo ka main gate kadiga entrance gate jangu Assam Rifle ngala ai da ba karai ka batinge ba lada dangja kini kijingjia ngimban sing in haban khang ya ketika surak piduldi ka ba ki sipai kirung sipo ka campus ki urai thu bo brigadier na Assam Rifles blawan hakani ka jelang ula aiktien ba on sakem batle ek badan kam yagitu ki sipai ki badan kti ha ka jiga ka ja ladon ka agreement ka paskam ba ki sipai kila ai ka assurance hakmat jongi lang baro ba kinares kerke tiga jingkling ong balay film arrest hadu menta tiga mot film arrest hadin bangi khot ya kani meeting te la i4 ingi tang khandet singi ba kyong ina identify ya ki personal ki bade jong ka Assam Rifles ki baktakti ya ki reupai ba ban kem mardor da kaan but ka FIR ka ba kashnong kada banbo persya igini gibreo ki batong kiti bansyo igini nonglet nuwan but ngila instruct yo SP jong ka RiKhasi ba unle kerki but mustn't identify ba ka Assam Rifles ki don kam ban IT yakini kisipay siya ka state police nagbanta ban investigate shushu halor jogani ka phang Kenang banlap ya kajing shisha halor ki jingduna hapo katanat MEECL ka seng United Democratic Party UDP kalak kranshai ba kadon kam bandon da kajing tok kit kabalai luit lani ka independent inquiry haka art kondai tere wiya yong ka seng UDP hapo ka jela Mohamed ba lingdo president klalai ai de ka shithi ju George Menteri rang ba ka jela konrat ke sangma bandawa na ka sarkar jela ba ka de banthung da kajing tok kit kabalai luit halor ki kinram ki ba mi hapo katanat MEECL kumbala ka do da ki brio Ibanlap ya kerja sisa lana kita ka allegation to bagi beliau ki kedau ya kerja duna hapo corporation padan kam bandan ya ka inquiry kam datang ka inquiry ngimla ban sukudau direct bau tahu long tahu bulak tahu uba medba ulo ong ba omla ban chuken no lada omla be kijing shisha na kata ka daw don kam be kijing tokit bar ha ge ju kapor ban pen be kita kijing tuna lada don na dawa ba ka independent inquiry they ban conduct immediately ha ka be bagi kam the corporation kalkum kitu kimat kiba ki point kiba nakaliang jonga nakaliang kapati ngila highlight number 1 number 2 lada kena ke inquiry team ka don ban lap susu beyond that also nakaliang jonga nakamanta ka jimpen baik ya ka corporation nga pediang suha ha ka beli berkata nama kitu kilong kijing tip kat bangi yo ban lum man lang ke nak kata ka daw nga soban ong ba hadin ba ka inquiry report ka da don kam la kalong yanu but hangno ban pen baik de ban pen
Uba medba ula penpau ru bagi jela berok kawai ke syania tangah katanan MECL na kabenta ka boarding. Kumta don kam kirki ban le ai kenang ban la ban penyaj bedno ya kani katanan. Kawan nakalian ka state ngidon kam ngi syania tangah katai hakabai dei bat ka jeng ai boarding ngi kum ka state berok kawai. Te ka jeng penyaj jong katai ngilayu inadung mensua. Bat ngam semua kalong ka ba ngidang long ya ka ban up banang kontrol kum tai sum tai. Padang kam ke inquiry banga so ban oh ni ba u head ang tai lele ulari ban long no we bre uba uban pe tik tang ka ka kamang tai na ka bantawan punya bit benar tik Menhaka arpun riutrik ubnaya yang minta kata yo kaseng FKJGP seng keme kalalit banyak kendo yo menteri katanat boarding jong ka jilla u James K sangma banyak kran halor ki sautli ki mat bakawini kita kalong ka jing pilip boarding ka bakha ka balak ta jur khamtam e ya ki kena pule Iwan itu dulu boarding bakalian kalau setting ba nakalian itu minister orang pentau je ni ya ba kalah kai bapelong ya ka mo ka department jomu ban le kalau setting ke nakalian itu ni su request lu ba da ki pentrikam makna ke lu setting lu kami kata jadi samla puli ke jongi ke tang ke ke ba mo ke rafiat han ke jalan ke jongi pi shimlat nang no pi kran barno kata kamdai ka lokal ke jongi kadika responsible jong ka responsibility jong ka gom bahkan peji kita berok bah kalau seding kamdai ban kata ya ki kena ki barang puli exam kamdai ban kata ikat timing puli kot jeng ki student ya kata nggak kerja kata merkomolong mentale ka exam ki kena buna po school ka jingkai ki mi aba ya depend entirely na ka capacity le jong capability le jong ya depend entirely na ka hard work le jong telada ka literacy kambiang kumuting exam Nagaliang James K sangma ula kular bon kami benya halor kani bar banya le kat bala ban pendunai ke jing pelip boarding. Situation is very fluid right now. Many things are there which factors which contribute to us having to load shed. So as of now we are just continuing with 3 hours and we are also looking at how we can find ways and means of addressing the shortage by maybe buying additional power on this open market, and from that we are trying to make sure that enough power is made available to domestic consumers, because we are mindful of the fact and concerned that students are appearing for their exams, and these exams are all in virtual format, means they're all online, and for that an uninterrupted power supply is required. So keeping all those into consideration, we are trying our level best to make sure that power is made available at the right time. Kawaipat kamar kalong halor ke jingthung yu AK Chetri ku director bari page ek distribution ka sengkala penpau ke jingthut namar kani ke jingthung kam kala yai lai ek kindon katana tray kam kinong yalam ka seng kilo ong bagi dan sangut ke chief engineer khasi ki badan hok banyo ek ne ke shuki director bar ki blak kham slam ka samoy tray kam manyo AK Chetri nakalian ke department kala thung yu u Chetri kum director juga distribution kaba kat kong gajing tip information bangi kalau bau lah supersede yaki senior officer khasi officer jangi kaba sangut hai pi ngilong kran cha you mister ba kamdai ngilong komna and ngikran yaka justification aba gibriu kidan kibala senior yu kung fiora university sidrong temu ka deprive yaka hok tingki waipan. And I've told them that due process is there and due process has been followed. And some officers do not qualify because the post of director distribution is for an engineer meant from electrical background. So there are some officers who are from civil background, they have not qualified. Some officers have not qualified because they have a certain case that is pending against them. So there are many issues which are there, and due diligence has been followed. But nonetheless, I will have a look at the matter and I will have it examined. I gave them the assurance. Kaseng kalai kran ru halor ke jingthap iki kam contractual hakani katanan. Kaseng ka kintui katanan MECL bakadai ban board bay ek reservation policy kana bagi samla wat kam ke jela ken yok kam. Dai bakani ka jing thap iki kam wede ki contractual. Ti ga turing lo ong bay bakal MECL kariban follow by ia reception policy. Kanang bagi beri jungi kini okam. Nomor kembolong mentang ia sial akhir orang bun di guru nabar. Tiada kini urgin insya, yang bakal diwan follow
ia ka reception polisi kamla punya ilan Ka National Hinyo Trap People hapo ka jingalam jong President Jongka ba David Maulong sa shisin pat kelahir ban jurip ya ka merten hadin bekilayo ya ki jing ujor ba ya ki tiar ajing sumar COVID-19 lani kita ki COVID-19 waste la shubret pathar bala shuthange ki haki chaka ki baringhang Nakaliang kita khot jong National Hinyo Trap People kilapan pau ya jing snow bin yaw halor jing le thurmur kham tam le ya ki tiar ki balong ka jing ma ya ka khot ka khia jong brium Rasa di sini. Dari tu boleh kali pergi saya trap ni. Kering betul. Bak Morwen ba PD in charge ne po Martin kum ba piong sa ne po moyong dinen te kumno pismo haba piong ba mene ba ki bay medical waste sila berat lu hang te anda ka ba mentang iwan pada pi ngilap ne kumno PD ben ting ong lor ta ni si bawan ya thang ti mo da pi lipe mentar ki dan ni ti dan ya thang kum kata batang hatai to ka batang hatai ni pa iwan ber akono ko por ngam tip te kumno piong PD in charge pi kumno ki ya laj na kata ka mar lam ni la da ki pha na thi ro yang akin keli su la wan kon te ki pha na ya jawab ki ong na office yang chat na tip office ro na po office ki ong ron personel la dam ta ka te jawab ki ong tar tip na nomor kumno kin ya nomor pi la don in charge ne te la di bendan jing tip lem ka ba lawan penberat so ne ro nya don tip ong ber isi po yu ora te kani pindan ditip sinon ber kani dawan kali ngam jubat ke namar ba kali kip nyip ni layon penhap mena mesti tuan ini sini ngam tip kan selakat mesin suap kan sedang ketika mesin untuk clear selakat ketika shredder hang te kat mesin situan ber biomedical waste sana Mensya bapak sedang teman keseniun ber ini bapak long kati ngaduk balong kati lai berbisti lai thang binti kumba fitip kan COVID-19 kayap katu ke jingpang datang kan ke degree ini mesti bro kidang li thang covid sti ko mo premi jadi tip jangan tu kali li thang covid sti te beli ki patang ke sate semua prem kadon ka panin mesin kadon prem te hawak ki om kalau don kanim dan kam suwi kuno bidang don pada mar kalau ni hang ni kani khabia kata kiji ini datang palat kata ro takluj kita ki paj baai ki bun ba ta khap thang kom ka limit te hawa kumta te komisiong na menta kala air kani ka ba pia thang hang ni ka bara lu ka tingpang sani ka maulai ka mauyong ka thang ni bro sa ni ka jing thang ni ka ngam tip la nomor ba nganga si dawan kali ngabat beng tm da fini kali ti bar ngabat beng ti bakata kan kibat ang ti kumno te katawan ni nang berat te kumno fimte be kata mono bale kata bat eta se kana ta bro ta kan tu mentau ade bun kali tu driver kan wan buat wan berli sini tam kata kamera gede jumpi apa pipet mo pi abat no sina neng tapi dibentip king abat te ni kibar berat sene ini mesti diberi itai kibar itai temen ta pada udang don kali yang ta wan sini ngampit ai kata te menta mano ban ai jubat kenya kan ya kan Filipe du mentar nang don kinyut bon panhap ni nang don itu ta kan kemanga ongai fi mono ban ai jubat ba mono ba pha ba ai jubet ban wan thang yang hani wala da dan ka ta ka to clear ka fi ong apa mau prem ba ka bodan hani kumno garang poisa COVID-19 wes hani tengam tip ya kata kumno wan ber ni pak ya kata tengam tip nomor nanti tengin la pli lot kali don esok laya pek laya panhap mesti arsin duk adu mentar kadang don ngidang sang adu mentar kadang lada phi ki be kya badi pek ni ka kam lada phi ya pek mesti sa ni ki pek ban tip sei ke ka bajah ni ni te long tama kum ka snong le jong ni long ka snong ni le bang ni ati kan be ler nang ni kan poi tu muyong tolong ta kan ngale hi ban
ban pun ku ikan ni tang ba hakan ko dor pa kian berat ikan ni ngami ikan ngam Kay kita kiwis naman man kanila lawan ni kran badang dan ate ka bay kiwis ning kong. Katu pa dia bang hando mataro. Ele kuno. Hai. Kani hang ni ba pia thang thero. Pia thang. Katu tadi bapa wan sna kani kan. Lo sna kani kan wan kita lak kadang dan ja. Kani mentala penyak mentala si penai tam. Mo kani ke bayi medical waste hani pat weng dah. Betul lah. Ni thang si isto. Thang sio. Kan. Weng pat weng dah. Kan pat weng dah. Ni thang si. Thang tam sin dah. Tang ate te kuno kani ka bay medical waste ora kani kay kuno berat kani. Ngawan itu ngambut ngaru tam. Nanti berat hi berat kani ne pare. Nama lais ngi piong lais ngi thang kani kuno kate lais ngi pat ingrat mentaro. Dan be kali te ka brand. Ka bay medical waste ada te incinerator ada te. Ya ikli ta ge pimge nya kali nga. Kate ka mesin ada te orang trai si benai mentah kuno kani kadang dan ne pare. Ya ikli ta ge jadi. Wanne boleh piong wan te. Mulai kain tu. Ha? Mulai kain tu. Pengambil sekali ya pengawas ini. Tantang ingat hilau rungkut kali start kali. Ini nak kaliang ka National Neutral People kumbang ngilawan menakan ngilawan jurep hau benai Februari ban ngilalap baki dang itang covid wis kuma pi mat hadin jonga mentah kadang ke covid wis te menakan ni benai balale ngilaiwan kran apa office ki ong ba kinam thang su sane nama kala don ke incinerator kala don ke autoclave machine ka bak pila install hane apa Martin Andai wala kataru hadin si benai habang ngilaiwan page mentaru ngilaiwan cek dia sisi ngiwan page ngilap ba kidang ya berat hi kanyut covid wis sang ni kidang ya thang hani wala da kilaya ong kanaru bang iladon ka mesin ba umdan kamsu bang si berat cete bang thang ila sirat lo ba ka ka mesin ate te kumenta bang ilap iwi nak kena hani ki banyak ya kali biomedical waste yang ba ya kanyut biomedical waste hadu mentaru kidang don bagi dang thang sama prem te kani kalong ke ka bamanam taki baya tray lang hani ki pajba ki bedon hang ni haba pi ki no swab ka pi ne po throat swab kini ki berapa madan ki dang jelai kat ne nang man ong ba let's say ba wadah ka por bentar ngiyu halor jangka keno ka don ka positif covid hang ni ka bagi labrat ka wis te kani kalong bamae nam taki pajba ka balong bamae nam taki batray bat kum kani ka por ka badam curba ka covid bentaru handai kani ka jinglong carelessness jang kesilong municipal board kalalong sa kabapalat handai wala da kisong suki pada kikran bahe ki ong ba wal khuslai ngilale lu di kabadai ngilai pikir lu ngilai pej lu pimdan kaman ke tuklar pimdan kaman wan pej ream dang ngilai pej lu handai ladang ngimiawan ngi mentar ngi lap sei handai kaju kani kar komlek kajengki kabalong biain kabalong kabai songsat dan tak pajba khantam kini beri besar hani para marjan ini veterinary kebadan hani kalau ngaba mae nanti pajba te seisin ni IP kan ni last warning kalau ngada pimsim kit kia mentah-mentahi kumba pila ipor manakane bangiwan pa office piang ba suaka ka strik jong mana April pin khoj ya kane hang ne ba fibrat ka biomedical waste pin khoj ya kane ka ini ki bilar jat hang ne ki ba pila brat ki vial sang ne ki bale se ki don gino ki kejing pang ki bara hagine piang pin khoj lot handrai kumju hi hadu mentaru lano kata kajing kular kajing pi pinsim wat nom set kelai ki pajba long lupa coba bakit kiai kakam ba mentah-mentahi piwan pe dala di khmat pinlap ba kidang thang covid waste ki ong bala lais ngi pat ing kumno kata ka plastik biomedical waste la lais ngi pat ing hande kadang dan mentah wala da kinok tre ba ong hane bagi lada ngi klebe thang su hane hande lada ngi wan pe hi dala di pat ngilap te kane kalong ke balong last warning ka bangi ai ni kalyang kaseng nginwan biang hatu pa office ko jong pi lada pimsim kit khia te kalong ke ka ba pinsim jing nakalyang chipi Hadin kitu ki khubor ngenya sange biang sa shipor dang yai sa bingin swan phai biang shipirin kat kini ki par ki khubor ki bang sa bat ki samla ya ki brio ki babrat jabo harut surok National Highway 6 diaw ka HYC bat pajba bapin kin ria ya ka zonal feed mill na lom nongrim dole shakadem kulai Sing thy grace, streams of mercy.
Pelawan Pai Biang Singi ke RiKhasi channel ngenya beteng mentai ki khubor ki berasa. Arngut ki bar jela ki beri unongnya abat unong bud jong ko ka trok kit dokha kila shabat ha ki samla ka thain nong po halor ka jing don kti ke jong ki ban bret pathari ya ki jabo ha ka surok ba National Highway 6 ka bahab ha Umling Ribhoi district. Kini ki arngut ki barjala ki bla shabat basha IT no ki bor pulit kanong po police station kini ki branya e ka trok kit dokha ka badani number AP line nyo TJ Lai pra sau khandai barkini ki briu ki dek blawan mat penha bi ki do kha shanong ba shilong hinde ki lawan phai pat bar ki jaklia baro ya ki bala thmu wan penha harod ka surok ba kini ki samla ki bayo ba kini ki briu ki barang bred ki te ki jaklia ki bakintup yo samla balawan marwen bar ram dor nong tri ki lai thu bi ki dang ya lenti ne ki te ki surok ba bar hamar ba poi ka te ki jaka ki la lapan ba ne ki trok bar ki briu ki barang bred ki jaklia ki ba mi na ki jingket ki do kha Kilapan pauru ke jing sokhya ke bajur halor ke jing nang mi ki brio ki bam pikiri ke khoi ke suba jo kamai mariang bar ki bajubrat pathari ki jaklia ba pher ki balaru ban khata ka koi ka khya jong ki pajba namar ki iutung ke bashir khei ba nakaliang kini ki samla ki lakar patru ki bor ki bedai pej bagen pej ngor kum kini ki brio ki bajumlen ben brat pathari ki jaklia ha ki rot shnang bar ki rot surok bar kum juru ban pinchi tom da ka bating e kat kum ki kendon an Ada datang la bat itu bagi sa itu bagi thap yang ada bagi la khamat ni kok thap yang ini sa bat ni nak kalian ke jongi kili bini aki nak ai ka tahu pat nak ai ka bata ba me bread ikini ki jabo jaban yang ne ma pun jabo e ka ne ka gila ka jongi pun jabo e ka ne ka district ka jongi kunta gila ong ba adun bagi lawan thap wan onlut ki dok kha na po selam ke kini ki nong thit dok kha na po selam ki ong ba ki Kilik berat rak eu nyut eu suntok eu skum kuba ba thang dok kha kilik rak biang station lipen phai biang lek phai biang haba milik phai chi ki rak berat ini hano no ka jaka ka ba me ko ben berat ki om lele ki om lele te ya kan bar khot de dam ba ka jing betha jong kini ki nong thit dok kha na silong kumta na kalian ka jongi ba jupet na ka perfect perman nam ta ka khut ka suba kam tam e lada uneu jat sentok mune le bom juput bat pantang yu uro jenjar mar mentang rek perbe le ru phep sne satai te nakalian ka jongi ngi dabu ka jing maham ka bateng e ya kinong di dok ha enong thit dok ha bat ya ki trok ki bakit ikini ki jat ki kem kini ki jat jaklia namar ba nak por yum julap mentang ka sini resmi ba babok e ngi bangilap kan bat ikini ki nong ya kini ki ba punjabo ya ka rut ko ngi ba bat ni da maham ro ikiwe ro ki jat kali ki bakit kino ki jaklia ki jaklaj kum ki bilor kini ki simen kitu ki powder simen go penjabo si lenter kan ka suruk ba ka jongi Daka jing sokhya ka bajur halor ka jing pin kin ria jubor ya ka ka zonal feed mill ka bajudan barabor hakashnong lom nong rim dole shaka poultry farm ka badon hasan kilo kedam kulai nakaliang jong ka hinyo trap youth council Snake Circle kalalit bandawa na ka Directorate of Animal Husbandry and Veterinary bakin chimkia halor jong kani ban pun sngau halor kani ka jing persya bat ka jing diau bala shu pun kriya jubor ya kani ka zonal feed mill nakaliang ka HYC Snake Circle kilalet banyak kendo ya ki bor beripet jong katana Directorate of Animal Husbandry and Veterinary ha ka jingalam jong usamla don kupar JB Riang gumu Vice President lembat Ruben Lingdo Secretary ha ka bala IT ru ya khas sha Director jong kani katanan katkum ka jingit ho da kinong ilam ka HYC laong ba ka jing pin kriya ya kani ka zonal feed mill halom nongrem sasan kilo kadam kulai kanwanra ya ka jingdo nong ka pakraw ya kipat ba ha ka bayade ba kalat yo kam yo jam ha ka ba kipat ba kin mat ru ya jing e ha ka liang ka let kawan namar ka jing jangai jong kani ka jaka ka pala pin kriya ya kani ka feed mill kilapan paru ba kani ka feed mill ka badon halom nongrem dauli kade ka badon ha ka jaka ka babiang bar ka bahe om tang kata hane ka pensuk ru ya kireu pat ba ha ka liang ka let kawan namar ka jingnon joka harut surok ba jesu da ka benrap ru baladan kam ban pen ba shu ya kani ka feed mill kadan sibun ka jaka ka bahe bat kanum don ganu ka jingwet ya ki bor ka sarkar jila mang tunduk ke director yang ka veterinary halo ka jinget ikan ya da kemria no ya ka kerja no ya ka feed mill pula don harus kata na duk ko nak nusa ka don ko dum no riun dedi teman tayo no kerja no suwe jaga te nak yang jing kasengi halo ji kendu ba price nong jong tu ke area gitu pau ka jing susi di supply ba ya ka feed mill lara no sakawi ka sinong ya duk mentah ni tip ni ui ba ka jaga ka biang duk mentah ka don hi ka jaga ka government wat ka jaga ka bala don ru na encourage no dekine ki private Tuan ki nong tre jong ne ga veterinary hi ki bala song than bar tayat tuan ban
snaying na encourage sa jaka jong government ipenpau na kalian jingi ipenpau na kalian ni kasing ipenpau ke jingjunang bakrau yang beri department ni sarkari mapitip kumungitip ni jaka jong sarkari jaka jingi pajba katai kenurem kumung lawan keren mentah pada doktor yo jing persai lumala halal boleh berap kerja no ya ka office ani ka feed mill sa kawe ke jaka sa kadam kulai te nang ni nasmat ni kum kaseng nang budden bat inang yewat sakmat ka ek saja Uba Prestun Tinsong u Menteri Ketana PWD ke Sarkar Jila menha ka sngi lai poteri menta ka tio ulabu yau mau nongrim na ka benta bante batchna ya ka wege jingking ka ban pinyaso ya ka mau control bat ka Jowai constituency. Kani ka jingking ka de halor kawa umngot haki benta jikishnong jongksha nong jurong karang bat dingling. Uba Tinsong ulong ba ya ka jingte ya kani ka jingking la ai por ban pendep hapo arpasau banai. Hakani ka jialang la dan lang ru MLA ka mau control uba bante dor lingdo. Ngakwa banyo bakani ke jingking kandep apo arpo sau benai kata kadai ke benungko kabaar ngakwa banyo bakani kasurok approach route ke ban poi hamne ha jingking kamde shu ban sau kadai banyo kata kadai ke benta kabaar nang ta kabalai ngan penting naru baka approach kena ke jingking kaban connect ia ke Jantia Hills kan bit kan biang kena makan long ke jembentoi ya bro arteli district ngina ke sarkar bot sing ngikwa bah ya ka program bengin ai kerpang ya ka bengiong ka inter district movement namar da ka bengila ban penyesno ka we ke district bat ka we pat ke district kalong ka jementoi ka bakrau ya ki pajba jong ki arteli ki district U MLA ka maulai constituency ba PT sau kami menha ka singi balang jong ka tio ulalit banyak kendu ya ki nong sat jan namar ka jing e ka baki ki ya kendu ha sing yar ka beri ka jaka sat jan ka beron ha maulai maudat baki Hakane ke jinge kendo ya kinong sajan laidon ringkat urang ba sinong kamolai madat beki uba bi ar kharmujai ki rang ba dong jong kadong pata bat jan bat kiwe kajing ba kinong sajan kimat kalong ba ka sing yar ka bajumi hakane ke jaka sajan bat tong kaladu kensan bat kila keno bakala bandai na kajing pom jong ki pom ki badan marjan bat ka sing yar layathu ba ka singi ublai bom ju khamdan ba pom ka sing yar ka he bat kami bha bat kumjuru ha ka pol lip light ki sakhi ba ka sing yar ka mi bham habayadei bat kani kajing jong ki jingdo jong ko sing yar UMLA urang ba sinong kirang ba dong bat kinong sajan kilaya kren bat pin bha bat kilaya rai babaro aliang kinyo ki ba sajan bat kumjuru ki baringkor yeng na kawai ka pom ka badan hang ni ka badai jong ka sinong bat kumjuru ki wei ki pom ki badan marjan kinyo panokam lang apa wan sao no kau merang yo syu man plet ichang ibreu shibor ni plastik ngale yeng hathit apa dan kam na yeng ka tengah hathit no dok kan yang dicat asli madu ani hathit no thon bu na kali hathit kali ta arpa no kalau kita tidak kon kita lihat bersyulah bapli ini kita pengen ada si maji ar baciro dia apa pa ya apa kami kita mana kami kadu menden adu khar kami adu kadu kami adu pustiang mana pustiang ira yo hakwai adu pustiang kami kadu nane pustiang kami si pustiang kalami ka sedang kan si baji abaji ha kita nyata yo plet khatwai khat arbaji tapi sebetulnya kan khat arbaji ngidang yo khat arbaji kalau ko khatwai stiang sibet kan mia kan mi yang nanai dengan sebetulnya mentah kami terus sini mas parat menia dia pernah parat di kumno ili keren kumno ko kelahe mau ai parat di laura tetema lagi sebetulnya ya sebetulnya kalau ya penolok sia kami sajan buur dalam buncan yang clear hanai kan menjadi clear sungkai dengan sungguh lapang itu mesti perkat sih yang mana bisa jas yang bam ikon tadi tak kata kini lagi kuat naik bam nyarap lem baik le dari noi le cuy bam dan kan duduk ke umma kan duduk yang ni bat yang kiwe pat si bapom kin kot ni dengan kot
Balak John terang. Kita jauh selap kena beli sabar. Dia ko nasi ubelai rok ka he. Dia hakana kon nasi ubelai ka he ko. Si ubelai ka he. Bara sisnya kami. Mentah berapa si tayew ko ka ngijin ka te. Perkhana duk khat ar se jerong ko kala do. Kan mi hadu si phau ba je damiet khat le ba je. Ha. Tengi siu jenjar kami ka tangin kit chana ka ka jan sau yang sani ki kiri. Do perkhani jenja. Jenang thiet ramya dan bisa. Ada lip light ok. Puro pom dah kedua kadar. Sebab yang bisa. Lalu jam nak kan. Nong kata ka. Ini kuat menjadi lah. Kuat yang lain adalah siap pom tengah tu siap tu kadar saja tu sau sampai yang sepom dia. Kena kata kadar. Ini anda ni kan. Kan kau kan ni kita lah kata kan ni kan. Try dia nak kata sekolah ke kuat punya. Lalu dia kecil lang dongeng orang American juga ibu pemerintah. Menmiat apa dia dengan buat bro. Dia lu yang bisa dia bisa tahu perform hati apa selap. Dia kau ke menmiat rekam syur. Dia kadang mesti lebih rekam nak kata. Kan dia tahu. Dia lebih mengenal. Dia nak bisa. Namun dia cula je, mana pun. Ya. Nak kata cepat mana, nak kata siam dia lagi ni. Ngaji kan lagi lah, perempuan dah. Jadi ni yang apa dia berkena ka kamdai tang hene pok kasnong dung imo kadai bro oi berfai dari ke ke bang gila bande adu mentahi ngomba da sungrom ni rang basnong nadu hini ki por ki ba mensua he mo sistem asne mensua ro ila mat ni gajing dan reda kajing ya simkia ko dungi lembar pengin tua ba kini ki nong sajan do ni ro babun mati ki kamai dang de mo ni tua ya ki do beneram lembar ba no ki tang su khang ko ko ban le satai sa si du ki breu ki breu pila pu ni ki nong ki kam snong la pun se ba snong ki la pun se ya tang su du kan pat so kini nong sajan ki on ban se oh mo long kele kele de ong ke ke ba magi la ban le long ngin ham je pe ba ne biang lang ngin biang lang tapi de step ru kala ja kam ta he ilawan rang ba snong mo ki rang ba dong ilawan lang ne ilawan ban pe kam tam de kata ka pom haus sang ta ru jong ki si bat kene ka nang ne ru kene ka baki jaka di umhil ngilaong ba subha ba la da kalong kum ne hi ya menta sipur ngin pe tamar ba kadi ko porang por kyang kapur kebangin pom kamdai su ngin pom kum higi pom sa na ko ingin ham kenduna ni kapur bo ada kalong si kenta ngin pom no si teng kenta kunju ini lah ya kren na pc ru tang ngin na ban pe bagi ni biang lang kamdai banduna si dia kan biang mo kan tam si dia ni biang lang ini mentang mo sungu idon lang bat i meni ro ne bala ko hi lumba ka jing pentip ni ben wan ban beklem ni ka e ka ba i na kalong ru ila bandai dengan orang Khubor Taiew iba mo berlawan ni dengan ai tulai kamtam ye bisa ki nongkit kam do kasnong dungi ki boleh kloi banwan kamtam ye bagi narap nam kuno ye ki barpe ini dungi nam bagi nong song dungi ki rumah ki dungi kambiang ki tala de store rumbo madu tangar kanta kami iban ini kita dalam kepala kalian lebih benar sistem sendiri top floor kata di pom kalian di badi right sampai kalian bisa di right sampai bar just Habaya dei bat kejing don kam jong kijaka sejan bat long hadin bat kejing pensngau jong kinong sejan bat urang ba snong UMLA ulakular ban pinthit kawai ka pom kasentek bat ban pensnaru ya kajaka let pen khanam uloong banakani ka pom kila ban pom ban pelang ya ka sentek ha ka pon minmiet ban step kinong sejan kila ban player na kani ko uken turu ya urang ba snong ba kinpet bha ya kajaka ya ka ba onchna ya ka pen khanam UMLA uyathu ba onmang ya kini kejing kam na ka MLA scheme Sejauh ini dulu ni, apa ni mengasil lagi, lebih mana? Apa jingnya mentah pajak, benda pajak benda ingat. Hamtam apa dia jadi smart, kalau benda kaman benda, ada mana? Yang suan lang ni, kalau iPhone ni bajuan, kalau kami kalau bahagian apa, lain baju. Dah kan dijunga tu kali, kalau ada usaha kali pajak tu.
mo bapak itu bapak spesial opilai bagi apa ni kan nam nana awan lah rumah risau hey mo kan spesial telawan nak lepon mata tok boleh sibun nak madu bala darungkat bakunjo bakat kian untuk jibil yang nak tahu nak lingjong head badong sepidong nak dong pata lahap nak yang jong hujan di rambak hujan senong kami nak hujan kemudian nak yang kisia baru kibaya sejan hang dia apa kajaka hang dia apa misir hang dia apa hujan to kemudian sibun to kajiwan jong amta hang dia por menang kadang on keren kilong kami wah ban snap kilong kami jong non kami kilas mu thu ya kajikan juga kalau kami menne kadau ke kham kong san kalong bak ni ko namar on dalam pom kham tiam ko kala jano Macam mana? So, kiwe kalong ba, setiap lawan sejah ni, jab sejan kala no. Nakadaw balapom kampun ko kamanang ni bami hap ay mo yagi nong senang. Nang ni mo ng ay mo senang. Kami house connection mo ba? House connection ay biyang ba mo dito ni. Yang takadaw kalabot sige ba. Tong aso ko mentang ko madu. Kabadan kam menta kalong nakaling jongi kalong ban nakaling jonga hap man kit kawai ka pom mo kawai ka pom hap man kit kawai ka pom hap kit nakaling jonga kabanta ka ar pade kalong in habu in sentek in pom nang ni bo kham tam ha ka por man miet kamut layaki boro ay sidot te ko ta kam ti ro nam nana ta kami di hakom kata kapor mamadu idon kam banku uwei ubrio ban pom ya ka pom pendak apa santek men mesti pada keduan mesti pajba kedio sajan jo kedio clear jan dah ketemu apa santek kamut kebandak kaling jong mendak kaling jo siap mundun syuk anu no kajing wan sajan jab sajan do kam clear do sedang kala kabu kan biang ngan do sedang Kumai jimun nak kalian jumpa dua mentah. Apa nak kalian junga hak ngan hak serap kalong kawai ke pom kata. Kata ka pom sudah ane. Jadi nak kalian bisa habu kawai bro mentang kawai mentah yang tak pom ni ka pom ya ka ni. Mudo. Kabang sentek. Jika sentek pada kalong in HP ke jaka biang sentek kenang media biang ibit. Kabakat no ka sentek. Alitar tanpa ditarne sejak ditarne araja kita kasyong mata kalong banakaling jong rong ba snong disuhul su kamha da kabata je jinon kam jong ne ko jinon kam kisiakan no don kam rong ba snong nakaling jong hetang badong je pata badong jong jan kami sekretari mata ke sepat kebakan no kasentek don kam kasentek kebakan no kenam bakan biang kan bet nak kabata jong kisia baro kata ba in habeng yang mata ye kejinge kabentan hikmat haban beng jinge de kemnona nak ding jonga syuan syuan azimut kata kamdira nong hikmat habar asngu apa ba hap pada nak ding jungu hap ai pada kalong kumai pada solution mata kinde kemno nak ding jonga ngit mata ye ka pom bang sentek na mata ban beng jinge oke kata ka dega bay kabata ka baar kita long pe mena gila krian yom don kamru basna ko gi toilet ahni ka jaka no kawai tidak kam sna ko da ni takane ka toilet di sutu ka jaka kam de jung ba pro ka jaka ka de jong babiat kan mujai jon kadai kajaka kadai jong bapi akan mujai kajaka juga siap tak kaya tak kamu mau pada di penyilang pak temo kajaka kalau mau saya jemput dia akan mujai dia akan mujai pada kalau bunyi mupa pembumian bapai nama tak jibit yang senong kau bang pak senong long kunyi mata kamsan kunyi senong di jaka namna so kajing depan nang jong anak kalian jong kunyi rang pak Ukirang ba rengkat bakadong jan bakadong pata rengkat bakasinong hemata ginpej hano ka jaka bansna mata ya ka jaka sabar kaban nak ding jongi nese madu mata
la ka go khri ka marmari ke nem na de de badu long bet ke jan mi asna ka si jan mi nem na apa long bet dah dai ka benda ka sa ka long ka benda ka sa ka syong ka na ka ling jong ka masnong Gamba senang kita syong nak ling juga option ni nak ling ni nomor balik mga student try si pun bak pro panjang kan dia kan lah henai pisna no jangi ke lihat nomor margin nem no na mabalik nan mar makani kan bang ngajul pay kan ka scheme bang lihat mentah kan dia nak media scheme ka bang imbu nak scheme na jom kaya balok na men ie ka sarkar kan pay bak pro bopla jong pay apla ka bing pla ka man pay heng ai sa no ka pay ba kaya barang ka pay ba hap ai no nem no na na padan menaruh hap ketram ni dalam bera nabi amna to hadir nang ta pade nakaling madu nakapot support nak kerpa dengan hak pade bat ketunum kami nak tunum matang ni sedap ha nak tunum ro ni sedap ha yang ni tunum impact ke dalam kom ban sedap ha makanya ni tunum hak kapor juga mencua la persna ni tunum hak kapor tu siap lo dia mengala persna kerajaan nama lariam no tu lariam no tu Katnum raya katnum rajat no. Jadi mana? Urang ba snong ka snong golf links uba Michael Heck ringkar ka jinga snok tilang jong ki pat nong shong snong ulalit ban no sinyang ban ai jinga rap yaki 2 kilong yeng ki blasak ta ha ka jing pang klam COVID-19. Ha ka ni ka sngi la ai marsia jating ka jing no sinyang shakini kilong yeng. Ha bai kram bigla pathai Khubor uba Rocky Heck rang ba dong golf link ulong ba ka snong kan yai beteng ban chakri ya ka snong ha ki por badan kam. We have to distribute 1,000 each household. So we have distributed around 25 households today. So the rest will be continue tomorrow, day after tomorrow. This all financial support has been given by Ramba Ashnong, Sri Michael Heck, who is the headman of the Darbar Ashnong, along with the community member. We have contribute among ourselves. So we urge even the state government also, like to give some financial support any communities to the affected people who have been positive, and moreover to the isolated people also, so that it will bring them a happiness, so that the people won't worry. Daga jing tmu ban pinya ban pinjanai ya ka jing shakriya ka imlang ka salang baru kumju ban kner ya ka kti jing rap shaki tu school ki ba ai ka jing nang ka jing start Henry ki brang don kampat ya ka jing rap nakaliang jong ka Confederation of Ribhoi People CORP Central Zone manaka arpu nyau terik menta ka tayo kalalet ban ai jing rap da ki ben tho bat ki blackboard shaka nongba merdon secondary school. Hagani kasi dalam khamat do samla Shining Star Kintala Finance Secretary ka CORP Sengkme hakijing sakhi langru ki dekhot ka Central Zone kadbana kaliang ka school la shimti ekini kijing ais ngo bharo ba wai jaba headmaster ka nongba Amrdan Secondary School hakije dar langru ikong metelda maring bar kibai na kaliang samla Shining Star Kintala habakran hakani ka jalang ulapan pau ka jingkemen baling ba ka jingno alem jiki para rekhot kinala ban pinmi ekalat ban thid ikini kijing ais ngo bha ban ais kani ka school kabolong shibenta ban kershani ka kabadang don shibon kijing duna bar kijing e ni das ngu ypi te bat ni duairu ba ublei unang yai dorkat ha ki kam ki babha ki ba pitre na ka bentakari ba ka jat ben riu ka jongi man la ki por nang ne shakmat shisha ho ni chene ni duna shibon kamtam ya ki jing don kam jong ka school ni don nre ki ben ki desk ki me ki ne ki blackboard ki ter ki ban ni penon kam ha school ni duna shisha teng ni ra ni hap ban ra na ka wei ka kelas haduk kata nre ni angu yau blai ba ni yo yau ne samla jong ka snong ba yo ya kita ki jing don kam jong ka school ha ka por ka ba biang bat ka bang ni don kam nre ni yo priang penban ni klem poi prakhat nang nong ni yo kum ki ne kilat jingaram te sa chi sin nga na kaliang ka school ni don lightly ki school hangne nga yang hangne ban ai khublei bat ban terkhu kerdo ya phi ka seng ba kadang yat shaprang shakmat ba kidang la ban sei kilat kilenti ban wat ki jingaram ban yarap lem kumha kinik kumha ka school jingi Ila ban penyo keren bagi
bet kaseng ke jungki kaseng kop mo ke badai ke pet jengi ki area jengi sebhoi tinggi dak ke jing fungu ke bakrau ke jing ke blai ke bakrau ya pi sama sini ber kunju hi ya kaseng hi baru ke we to bakana ke jing play sitom bak ke jing folem ke jungpi kanang ya kentiu ya pi kaseng bet to nang ya kentiu lang ni ke skul jengi banang ya pet susu ya kipor ki bang sawa ke jing ya play sitom ke jungki ya kasem ri boy bat kunju hi ya kari bak ke jai benriu hi baru ke we haba ngiwan nang ni ke skul jungpi Malaysia ngaru gade we kena skul nang ke skul mensua nadu kipor sam arjar ndeu arjar nyau la dengan bakrang skul nang ke skul te sukman sibun bukila priang yaki egi jing ai ber jungi kum kaseng ya ka skul jungpi bat nak kapor thai ke sedon kilap ba kumdo kaseng galak menyarap kiwai pat ki benta habingi ai ki ban thai bunyi ayah ke skul kita isya kena kaba ngiong ke skul kebala ba kintiu ya kita kena skul bunyi ayah kini ki skul kari ke skul kaba ke secondary school ke pedai jong ke government sibun ki jing duna trai ni bagi don apa skul andai ke jing ayah jing ki ban trai ba season kasi ba ni ba lembak kini ki ban ki ba ni ayah mengi ne sibun kin sami kena ki ba trai Kibentrai sebar pat kibala menyerap lembah kini kiban kiba ni ai nak kalian jong kaseng bagi nang lap menyerap sikino kini kita gila belong kinong yalam ki boper Uba sintalis sangkli ukaitor na patar khama ribhoi district uloong ba haba ubar jelano minderi umla banyakun persya yaki rangkhat arbor negi kun samla upai khmat shaka shibor kata lingba ka shongkha ka shongman Uniu nongwai ubalarwai ya kajirwai halor ulorshai nyota RiKhasi ublasha penyap hakiminder ha ichamati house nambaladep ula krani kani hakijing pelaj ya kajirwai lani ka music video ha ka live hotrik uya yong arja arpoi ha office KSU hajayau ni kum ki kun samla ki baton ya kajing kli nak kalawai jong kajai benre nimdai ban sha thip how nongoi shisni lani kwan mentoy nak berta ke jingo nam ke jongo kata ka madan apa kan sin jonga ya kan yang asnyo ban kran bekino kino ki yo i kan video kino ki bakai ya kan yang video kade ke jing ai mun sim na yang jonga nam da jongi bekim dai ban sa the ha ki ru kwan mun doy ki bakwa kan thau ke jingo nam na kan da jongi hi nata asnyo ban ong bakum ikun kapriu nyokra nyo i kan jing thumo jongi nongwai ki jing thumo jongi barja hakaba ki persang ban wanra kata ka jing ya jan ki jing i jang bani ban wanra ya kono ka kam ka ba penyo nong ya ki ngasnyau ka nyipung ki breu ki yo i ya kalawe ki jang ni no mai la ko kita ban ngai ro bakine ki menda habaki mla ban yale kersa ya ki rang khat aba ki phaino sa ki kinthai ki balang ta siwa bat ka ji i jong na kalam bat ka kun ka ji i jong ki ne ki barjal na ne ki nongwe hako ka bri u nyokra ka kinthai ka dai ka license ka bomdon expiry date Yakni kejirwai la pelaj de usamla lambok starwell marngar president ke KSU usamla lambok haba ai kublei uba santalis ulong bagi surjirwai idri bonsen ki ai mense mi ki samla banya kunna ka benda kari berkajai penriu bawat lada ki kemi ki kpa ki de ben jau mat halayeng ki kun dap shin rangpat ki penmi yakas eb berkasnam hamadan yale ka kring bat ka kra syakoi pat ke jing parkha ba ki kemi ki pa ki ramba pun sien ki jau mat na la yeng ki la jong ki kun ka pa ki kun samla ki jau ka sep ki jau ka snam hamadan jong jing ile pat kani ga dekat jong jiwai na thrai kadai ka spenta bangan ya pen kemau ya ki jinglong jiman bat jing sa thumbo jing kum gejat nreu hakiwi pat ki bor seba ju persang pat ni na ko maka juron ke jingong ba gejat nreu juni kalau gejat nreu ba klet bi ka klut tang hai por ni ta ko tang hadin ka to kan ni klet na ki lo je
Ibang aku akan keren lapan snow sya kitkat coba cat menrio pat keren jong jingdon jong nek fam kelas dasar ka keren jong patei bro ko wai hindai ban plat pat ye ko klam nek kita ki virus ki persang ban kejap ye cat ko jong ni tar posna sai ko lusha lajing impi la ai banya Shobangin pin kut ngin pin sngo biang shapi ya ki phang ki bakong san sa shisin. Ringkat ki jing pin jin sur khangdam ka sarkar ya ka shnong tura bat joai. Larai ban khangdam hari bhoi district na do ka shitrik na do ka shiphoutrik ubnai jemang. Ka jingka jingkhia ka wan hakmat do ong ka company ka bapinmi eko oxygen. Penjularu jumai na Tezpur hakaleng ki jaka ka Assam. Dawa ka mukayao BCC ban pinsange amador ya gajing thmu ka Assam banbu outpost hasaba. Persajur ka KSU Upper Shillong halor ka jing thmu ka sarka ban aijaka shaka EAC ha maunang la. Lap ka national hinyotra people bala shubret bat thang pathar ya ki COVID-19 waste hamerten. Bat ki samla ya ki brio ki babret jabo harut surok National Highway 6. Diaw ka HYC bat pajba bapin kinria ya ka zonal feed mill na lom nongrim dole shakardam kulai. Lagi tu in pun kot noi gani ka thup Khubor minta ka tiyong ngin sia syam yang bat pi baro hakatai kuai pat ka tiyo ka banwan. Kublei pi baro bat thiasuk.